Advisor haka Asha Union tang Meghalaya Asha Workers Union hi nang ta haka hadian mengila dan ke jingya rally kat tu kan menem step tu hadu bangin yo eka appointment bangin ya keren apa tu had minister ringkat bo secretary di ke jingkran kalong baik ba points ki babon na ka benta tu kan rip tingka di kila ki panpon nangi bikin ai bikin la ban examen shuai kan ni budget hadu ubanai June di kani na kaliang jengki Asha hingga hap yashim lam karai babun di ngimpat sngohon tangba ni hap ai lam pon makla request ngi bengin kin ai kata ka assurance hadu banai June mengin pej yakin examen ya ka budget jongki di na gamtak insurance na gamtak namtak health na gamtak ki free medical na gamtak Asha kiloong bikin ai full coverage na ka MHIS di haka pay day ki incentives ki backlogs ki badang duna ki bag 4 siu kilaong makin pelat no hadu panai April kalau dah ke sistem kanang ya baik na maglaya de gitu ki sistem ki dia kan manpi baglang sedang mentana pok ka umling blong ki ya katu kila da assurance ba banai bai no banai April ki pelat no baro ki kin persang nak kaliang joki ban pelat no kata kadika jing kran jongi bat health minister kunjuk bat concern department Iklong satisfied na niya gani lagi. nakaliang jong kilidas te ngesut ho bang impat long satisfied ti ngidang ni la yakran hidup bala dang impat hun ngindang wan yakran bat ki ai la dang bing wan yakran kila ong hiba kini kisngi bikin sawan hidup hadian bikila ai kata ka assurance bikin pempet ya kata hadu menai Jun kila harpoi menai Jun la dang isut ho bak kempat ai kata ka jing hon ni antaki Asha bikila das jongi ngindang wan khmat bar wan yakran health minister jing nawa jongi kadai ka baningkong kadai na kabenta namar ki ai ka fix incentive ki fix honorarium yang taki Asha duduk macam sedang gelas dang tiki ay ka dor hajar tingka kadai ka fix honorarium habang divide dia kani kan long tang ban rip tingka shisngi na kam taki Asha tingi so tho beki Asha rip tingka kinam la shu ban hon kim la shu ban em tina kata daw na lo ki incentives ki beki juyo man kapor namar baki incentive ka bi juyo kolong baki incentive kadai hedian beki la tray bisa yo ka bisa la de kim tray ka bumat kim la ban yo ndai ka bai de baka fix honorarium pade kadai baki la de ki pangru kumat kin yo bai dari kita apa ngir kemudian kata ka fix rem kinyo tangba kampat penuhun ni ki Asha kinyo tang rip tingka chisngi tingi pan sakalai spa tingka ndrai ka jingkran joki ki ong maka riram kamla ban mongka wages ndrai kerkum ka por mentang ngimla shu ban tri kam mon sngobha ndrai ka jingkran kalong bai ba la pidang khot ding ki nong tri mon sngobha kabamot bangim den la dingi kwa bantai tingin trai dingim kwa bantai tingin nam trai kata de karai jongka jongki leaders hi hapo ka jingkran batki tihenrai dak hadin mengikran komta ti ki ong batong indang ya put off ikane indang ya examen ke budget la dangi la banra ti hadu banai Jun ki ai por ngi bingin sai kerplah ka bai to ka fix incentive kidan ki jaka be klampat siu kidan ki district be kelas siu kamtam shi ki district ki ba kamlang sakandong nai ki ba bon ki klampat siu tena kata ka daun na ka benta kata ki ong ba by the month of April kin clear no ya barok kat bala na kalok na ka jaka da ketuka jingpi sistem klampat siu kidan kumba nadu basdang ki klampat ya sih nadu bana April macam senang hiru nama nadu bagi sedang man implement ni ketuka fix na ki bon ki jaka klampat yo kidan ki jaka ko maslong no ko po is klabon ki bayo henry ki district ki bakam sakandong ni klampat yo kena ngile ki district ki ong na state ki ong ngile ki district ki jingen nyat kalong meh prem jongki kena kata kata ngingin kwa bakan longom tang kwa ala dengi yo abang itre ke jo ka kam kalong it should be uniformity bagi yo barok ngin senyo si senyo kai maka nem penjenjar katri kata jongki kalong uniform barok hang itre ba ndai boong hakatu district klam stray ki tre tangan district barok itre ke jo ka por ka kum ke demands jong ka kam ban remind ki beki diban siu bagi dia bensiu renti be ya ka jingsiu sabarok ki district bat nak benta ban kieu ban pen kieu ya ketuka nrip tingka sakalai spa tingka tina ka benta kata kum bagi la ai por ngi ki ong ba ai por ya ka department bakan pen hadu banai Jun tingin sampai yo banai Jun ka ke banja ba ka reply jongki la de ben no de ki wages bangi atre be da ka bais ngi ba ngim dei shu lalan mala de ki ong aktivis ki Asha ka bamot ba la de ki sngo ba kan maka de ketuk ka meeting jo ka aktivis de man sngo ba man menteri de piman menteri na buat penbor kan ki Asha pada ba kin ai reports mentah-mentah de ben le mentah-mentah la jia ka pada buat penbor kan ki Asha namar kata de kentin jo ka aktivis ka buat triman sngo ba de la da dei bangi de ben ong ba ikwa la da kala le ka mangim kwa shu ban ong pin khading ki man triman sngo ba
ti ne bekin siun ada ko jes la de pibut nang kata kerteng gum taru le sima tama ngingim la asuk men em chutrai man so Dan so ha kami gelia Asha Workers Union hi ngapan pa hong ne bangam so hun hi ke bangi akran but health minister tang pa ya kanet nakaliang o ka union kam dei ke jong amarwai te kamut ngis ngau thu la ne kam dei ke jong i kongson ni marwai ngis ngau thu bangi nginom la ban shime karai na kilai hajar ngut ki Asha jongi menta kidang ya ab yangi hapo malki ground te nakaliang jongi ngila shime karai ba menta ngi ni ya chwa shapo malki ground bangi ngini yo pensengau ya kani ko kubar ha ka bangi akran barga government ke ai karai jong kilai hajar ngut ke ban mi nang te ya kata karai ngini sim lada dei bangin priang bangin ya apa hadu jong banai jun ku mala ong na kaliang jong ka state government ne lada dei ba ngingin haban ya mi biang salah syai la ne bangin song sha tangan la ne bangin le da kiwe kicingi ki ru te menta na kaliang jong ngi pau bangin haban ya ba syapo malki ground nomor ngi don kam ya karai jong bobun balang mat ban pensengau ya ke ai ko kubar ka ba ngi akran badu health minister Kita ban penbiang sisai tagi demand ko kat kum bagi kular tingi la piang dai la dakim la tingin haban le pasal tagi we kita. Call off not shy.